Nga ngeit ba bun na pdeng jong phi paralok phi la ïohi bad phi la peit ïa kane ka film kaba la ai kyrteng Bhumi. Bad hashwa ba ngin peit ïa kane ka film bad ïa kane ka jingïathuhkhana paralok, ngi tip ba ha ka ri ka jong ngi ka kam kaba poh jait tam ïa kaba ki briew hapoh jong kane ka ri ki leh ka dei ka kam bat bor. Bad katno ka jingi sangsot, bad katno ka jingi mlung haba ngi peit, haba ngi phai sha kane ka jingïathuhkhana. Te ban tip ïa kata paralok, ale ngin wan ban sngap bad ruh ban peit ïa kane ka jingïathuhkhana ba la wanrah ha phi da ka Nginom Kynran Channel. Ka khana ka ïaid kumne paralok, ka don kawei ka khun jong uwei u briew kaba kyrteng ka Bhumi, katba u kpa pat uba kyrteng u Baba. Ka Bhumi ka trei ha kawei ka designer company, bad namar ka kam ka jong ka ka long kaba khia bha kumta, ka hap ban poi miet ha ïing namar ba ka hap ban pyndep ïa baroh ki kam. Namar ka kmie jong ka ka la ïap la slem, kumta ka Bhumi ka sah sa tang bad la u kpa. U kpa ruh u ïeit thep mynsiem ïa ka haduh katta katta. Ïa i la i jong i khun iba marwei, um ju kwah ban pynthut ne ban thria ïa ka. Hynrei u shu peit ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ka bad u pyndep pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka baroh. Namar ka jingïeit palat jong u ïa ka khun, u Baba um shym la kwah shuh ïa kaba un wad da kawei ka kurim lane ka lok. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba u Baba u la kyrni palat ha ka kam dih. Bad la don ruh uwei u paralok jong u uba ju wan dih bad u man la ka miet, bad uta u dei u Taj. Bad une u ju wan ïa ka ban ïa dih ïa bam sngewbha beit ha ka ïing jong u Baba. Namar ka jingwan ka jong u man la ka miet, ka Bhumi ka la kam ïa u da u mama. Bad kine arngut ki ju ïakren ïa kata ka kam, ïa kaba ka Bhumi kan sa ïathoh noh bad uwei u doktor, ha kaba u Baba u la dep ban ïateh ktien bad uta u briew. U Baba u don ïa kawei ka dukan juti ha ïew kaba la long trai da ma u hi. Kumta ha kawei ka sngi, ha kata ka dukan ka jong u, u la ong ïa u Taj uba dei ruh u nongtrei jong u bad u paralok jong u ba un sam ïa kita ki shithi lane ki invitation card ha kaba ka khun ka jong u kan ïathoh. Bad u dei ban ai lut sha baroh kiba ha ïing sem. Namar ba ka khun ka jong u kan sa ïathoh noh, u Baba u la pynhiar ïa kita ki dor jong kita ki juti ha kata ka dukan ha kata ka sngi haduh 10%, bad ka la pynlong ïa kita ki nongwan thied lane ki customer ba kin kmen bha ha kata ka sngi. Hangne pat la pyni ha ngi ïa uwei u briew uba kyrteng u Jitu bad la ka para ka jong u, u wan shaw man la ka sngi da ka scooty ka jong u. Bad u Jitu u dei ruh u para marjan bad ka Bhumi, bad ki la sngew ruh kum shi para, bad u ju leit shaw ruh ïa ka na ka jaka trei bad na kino kino ki jaka ha kaba ka ka leit jingleit. Katba u Baba pat mynta u dang trei shitom ïa ka ban pynpoi ïa kita ki shithi sha baroh ki para marjan, bad u leit ai ha ka kmie jong u Vishal ba shong dukan marbam ha kata ka ïew. Bad u la ong sa wan khnang khnang ha kata ki sngi ïathoh. Katba u Vishal pat u khun jong kane ka briew u la kyndit haba u ïoh ïa kata ka shithi, namar la slem u la itynnad ïa ka Bhumi, bad u kwah ruh ban ïa poi kha bad ka, bad u la leh khuslai, hynrei um shym la pynpaw ha khmat jong u Baba. Bad ïa kane ka kam u Vishal u la leit ban ïathuh ha u para jong ka kmie ka jong u, uba don ïa ka kynhun lane ka group gang kaba shyrkhei bha. Ka kyrteng jong une u dei u Dauli, bad u paralok jong u pat u Gulam. Bad ki la ïakren bad u Vishal, bad ki la sneng ruh ïa u ba lada u don kum kata ka jingïeit u dei ban pynpaw ha khmat jong ka. Bad ki da ong ruh, to leit mynta mynta ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong u. Bad kine ki la pynshlur ïa u Vishal ba u dang don ka hok ban pynpaw ha khmat jong ka, namar ba u dei u adult. Kumta ki la ong wat pynslem ïa kane ka kam. Hynrei me dei ban leh kloi ban pynpaw ïa kata ka jingïeit kaba shisha ka jong me ïa ka. Bad ki la kular ruh ha khmat jong u ba lada ka kyntait biang ha kum kata ka por, ma ki kin sa shim da kiwei ki sienjam ban ïarap ïa u ïa kata ka jingïeit ka jong u ïa ka Bhumi. Mynta ha ïing jong u Baba ka la shit la shngaiñ bha, namar la pynkhreh ïa kata ka jingïathoh. U Vishal ruh u la kohnguh ïa kaei kaba u Dauli u la bthah ha u, bad u la leit ban pynpaw ïa kata ka jingïeit ha khmat jong ka Bhumi. Katba u Vishal u la pynpaw ïa kata ka jingïeit ha khmat jong ka, ka Bhumi ka la kyndit bad ka la pyrkhat ba une u briew u la lungwir bad u la khie bieit. Bad ka la ong ruh u, me la bieit ne? Bad ka tan noh ïa u ha kawei pat ka jaka, bad ka la phah shong ha ka kali, bad ka la phah leit noh, ka la ong ha u, khie leit noh me, me u bieit. Ngam sngewthuh ba ngam ïeit ïa me, bad mynta nga la pynbeit ïa ka jingïathoh. Bad ka la thap ruh ïa u namar ba um sngewthuh ban ïakren. Kum lashai ka sngi pat, ka Bhumi ka la leit biang ha ka jaka trei, bad ka la phone ïa la u jong uba ïeit, uban sa ïathoh, ba dei u Niraj, un wan shaw lam ïa ka, bad un wan buh lem ha ïing. Hynrei u Niraj ruh u la ong ba ngam la por namar ba nga ruh nga bun kam ban pynkhreh ïa ka jingïathoh. Kumta kam banse ban phone noh ïa u Jithu ba un wan shaw lem ïa ka ha kata ka miet. Ha shiteng lynti pat u Jithu u la ïeng ïa ka skuti ka jong u bad u la leit pi namar ba u la sam pi palat. Kumta u la phah ap ïa ka Bhumi. Bad ynda u la wan phai ha kata ka skuti u la pah ka Bhumi kam don shuh bad u la kyndit thret ha kata ka por. Hynrei sngewsynei ïa ka Bhumi bapli ba ka la shah kidnap ha u Vishal ha kawei ka cinema hall ryngkat jong u Dhauli bad u Gulam kiba la kular ban ïarap ïa u lada kam treh ïa u. Bad kine baroh lai ngut ki la thmu ban leh ïa kata ka kam kaba poh jait lane ban bat bor ïa ka Bhumi bapli. Bad da ki la dep ïa kata ka kam poh jait ki la ïeh ïa ka hangta marwei bad ki la leit noh na kata ka cinema hall bad ki la ïeh sa tang ïa ka bapli. Ynda ka Bhumi bapli ka la kyndit na kata ka jaka ka la shem ïa lade ba ka la don ha kawei ka kamra bad ka la sngewthuh ruh ba ka la dep ïa ka ban shah bat bor. Bad kam tip ba mano ba leh ïa kata ka kam poh jait bad ka la ïam pait dohnud marwei. Hynrei ka Bhumi ka la pyrshang ban pyneh rngiew bad ka la leit phai noh sha la ïing katba u kpa bad ki bahaïing ki dang ïakmen ban pynkhreh ïa kata ka jingïathoh. Ïa kane ka kam la ïoh jingtip tang da ka lok ka jong u Taj bad ka la pyrshang ruh ban pynsngewthuh ban kren ha ka Bhumi ba kan ym ïathuh briew khamtam ha u kpa u jong ka. Namar ba ka jingïathoh kaba dei lashai ka sngi kan sa pulom noh bad kan sa pynjah burom ruh ïa ka kyrteng ka jong u kpa u jong ka uba don ïa ka burom bad ka nam kaba bha ha katei ka shnong kaba ka ka im ka sah. Hynrei shano ka Bhumi bapli kan pynsngap bad kam kwah ruh ïa ka ban set ïa kata ka pap wat lada kam dei ka pap ïa kaba ka ka da kwah hi. Bad ynda la poi ka sngi ïathoh u Niraj u la wan poi ha ïing jong ka. Ka Bhumi ruh kam lah ban set ïa kata ka kam bad ka la ïathuh lut na dong sha dong kaei kaba la jia ïa ka. Bad u Niraj ruh da ka dur khmat kaba sngewsih u la peit ïa ka bad ka Bhumi lei ym lah shuh ban ong. Ynda u Niraj u ïohsngew ïa kata ka khubor u la ïeng na kata ka jaka shong bad u la phah weng lane phah cancel noh ïa kata ka jingkyntiew kurim ba don burom jong u bad ka. Bad u Baba u la ïeng da ka jinglyngngoh namar ba um tip ïa kaei kaba la jia. Bad mar shu ïoh jingtip u Baba u la leit ban report wut wut sha ki pulit ryngkat bad u Taj ïa kata ka jingjia. Hynrei ka ju long ka rukom ba ki pulit ha ka ri ka jong ngi kim ju patiaw kat ïa kata ka kam. Hynrei ki kheiñ sting ki la pynleit jingmut pynban ban peit ïa kata ka cricket live hapoh kata ka kamra ïa kaba ki ki shong ban trei. Bad u Baba da ka jingsngewdom u la shim bad u la lynthem syndon ïa kata ka TV. Tang mar shu lynthem u Baba ïa ka TV kumta ki la leh kumba shim serious ïa kata ka kam bad ki la leh ban leh ban kylli ïa kata ka jingjia. Kumta kine ki pulit ki ong kat ïa kane ka kam ngi donkam ban ïakynduh ïa ka trai. Hynrei ka Bhumi ruh ha kata ka por kam shym la don shuh ha ïing. Katba ki pulit bad u Baba ki dang ïawad ha ïing hynrei ka bapli ka la shah kidnap biang ha u Vishal ha kawei ka khlaw namar ba ki la ïoh jingtip ba u Baba u la leit ban report sha ka police station. Dei hangne ba ka Bhumi ka sa ïoh jingtip ba dei u Vishal uba la rah bor ïa ka bad uba la leh ruh ïa kata ka kam poh jait. Katba u Vishal ryngkat bad ki paralok ki la mut ban siat ïap noh ïa ka. Hynrei kumno hynrei kumno ka la lait phet na ka kti ka jong ki bad ka la mareh ban pyllait im ïa lade bad ka la poi ha kawei ka wah bad ka la rynsied noh ha kata ka wah khnang ba kan lait na ka jingïap. Hynrei shano kine ki riewsniew kin pyllait ïa ka da kaba suk wat ynda ka la rynsied ha kata ka wah hynrei ki dang siat ïa ka da ki phew tylli ki kuli bad ki pyrkhat ruh ba ka Bhumi mynta ka la ïap. Hynrei don bok ka Bhumi kam shym la ïap da ka jingïarap jong kata ka wah bad la rah noh ïa ka sha ka jaka sumar. Katba u kpa pat um i lah peit ïa kata ka jingsohsat bad ïa kata ka kam ïa kaba ka khun ka jong u ka mad bad u la ïam sngewsih kthang marwei halor kata ka kam. Bad hadien ynda ka Bhumi ka la kyndit bynriew ka la ïathuh ha u kpa ïa kata ka jingjia baroh bad ïa ki briew kiba leh ïa kata ka kam poh jait. Ha kawei pat ka liang u Doli mynta u la ïoh jingtip ba ka Bhumi kam shym la ïap hynrei ka la don ha ka jaka sumar. Bad u Doli mynta u la kulmar khlieh namar la suspect ïa u bad ïa kita ki paralok ki jong u ba la leh ïa kata ka kam poh jait bad ki hap wan ruh ha ka ïing bishar halor kata ka jingshah suspect ïa ki baroh lai ngut. Ynda la poi ha ïing bishar pat kine ki lai ngut ki la pynbit pynbiang ïa kawei ka lawyer kaba rem dor bha bad kaba triem ha ka jingïatai. Bad kane ka lawyer ka la kynnoh pynban ïa ka Bhumi halor kane ka case. Bad kane ka lawyer ka la pynshai ruh ba ka Bhumi ka shu pharep ïa kine ki lai ngut namar ba kam ïoh ïa ka pisa bad kiwei ki shynrang kumba la ïakut. Namar u kpa um lah shuh ïa ka ban sngap halor kata ka jingkren jong kata ka lawyer kumta u la knieh ktien bad u la pan map na ka ïing bishar bad u la ong ruh ba ngam lah ban sngap bad ban shah ba ka lawyer kynthei kan pynrem ïa ka kynthei kaba la ngat halor kane ka kam. Bad ha ka jingdom u la pyrta da ka sur kaba jam, u da ong ba don bok ba ka khun ka jong nga kam shym la ïap, hynrei ka la shu shah bat bor. Kata ka lawyer ruh ka la diaw ba mynsiem namar ba ka la pyrkhat janai ïa kitei ki kyntien ïa kaba u Baba u kren. Bad ka la pyrkhat ruh ba ka la kum kyrshan bakla ïa kine ki lai ngut kiba la leh ïa kata ka kam poh jait. Bad kane ka jingkren ka jong u Baba kam shym la ktah tang ïa katei ka lawyer, hynrei ïa baroh kiba don ha kata ka ïing bishar. Namar ba ki la sngewdei palat ïa kata ka jingkren. Bad u Baba ha ka jinglui lui u la leit ïa ka ban pan map noh na kita ki lai ngut kiba la leh ïa ka kam runar. Bad u la kular ruh ban withdraw noh ïa kata ka case. Bad ynda u la poi ha ïing u la pan map na la ka jong ka khun, namar ba um shym la lah ban leh ei ei halor kata ka jingjia lane halor kane ka kam sngewsih. Mynta ka jingim jong kine shi kpa shi khun kam don shuh ka khmat kaba kmen, hynrei sa tang ka khmat sngewsih bad ka jingdom riang. Haduh ba ha kane ka jaka sah lane ki paramarjan ki la kynnoh ïa ka ba ka dei ka nongwanrah ïa ka nam kaba sniew ha ka jaka sah ka jong ki lane ha ka dong kaba ki sah. Bad ha kawei ka sngi ki la pyrshang ruh ban mushlia lane ban kynroi ïa katei ka longïing. Bad u Baba u la ïohsngew ruh ïa ka jingkren khum akor jong uwei u briew, ha kaba ka Bhumi ka la ïarap teng ïa ka khun ka jong uta u briew ha ki por kiba mynshuwa, hynrei mynta bad u siew kylliang da kane ka rukom, ong u Baba. U Baba namar ha ka jingbitar bad ha ka jingbuaid u la lynthem da u maw ïa kata ka kali ka jong uta u briew, namar u kynmaw ba ka Bhumi mynshuwa ka la ïarap bor bha ïa ka khun ka jong uta u briew ha ka por ba ka leit pule doktor. Bad baroh ki briew kiba ïadon hangta ki la shu ïasngap jar bad ban shu peit ïa kata ka jingleh ka jong u Baba. Ha kawei ka sngi pat katba u Baba u dang thiah kai ha ïing, la wan kai da ka para ka jong u Jithu bad ka kmie ka jong u Vishal, ryngkat katto katne ki briew jong u Khulam, ban pyni ha u Baba ïa kata ka video kaba la ïoh ring ha ka por ba kine ki bat bor ïa ka Bhumi. Bad u Baba u la peit da ka dur kaba sat sia ïa kata ka kam. Bad u ïohi ruh ïa ka dur ka jong u Jithu ba u la don bynta lang ha kaban bat bor ïa ka khun ka jong u. Ka Bhumi ka kyndit thret ha kaba ka ïohi ïa ka dur ka jong u Jithu ïa kaba ka la kheiñ kum la u jong u para ba un leh kat ïa kane ka kam kaba khlem akor ïa ka. Bad kine kiba ha ïing jong kine ki lai ngut ki la pyrshang ban pan map na u Baba ïa kata ka kam. Hynrei u Baba um shym la jubab ei ei. Hynrei u la shu ong, ïa mynta khie leit noh ha ïing phi baroh saw ngut. Bad ynda kita ki saw ngut ki la leit noh, ka Bhumi ka la ong ha la u kpa ba u dei ban pynïap ïa ki baroh kiba leh ïa kane ka kam kaba poh jait ïa ka. Katba u Baba pat namar la slem u la kwah ban kput ïa ki. Bad kumta u la ong ha la ka jong ka khun, mynta ka la dei ka bainong ba kin ïoh ïa ka jingïap. Bad ïa kane u la trei lang bad u Taj. Bad u Baba mynta u la sdang ban thwet shuwa ïa u Jithu, uba la shet kylla ïa u bad ïa ka khun ka jong u. Bad u la sdang ban kylli jingkylli ïa u Jithu, bad u la shoh ruh artat ba lada um ïathuh un pynïap syndon ïa u. Hynrei u Jithu ha kaba nyngkong u leh mynleh kum u bym tip ei ei ïa kata ka kam. Hynrei kata ka jinglen ka jong u Jithu pat ka long lehnohei namar u Baba u la batai ïa kata ka jingleh ka jong u ryngkat bad ki paralok hapoh jong ka cinema hall. U Jithu u la sngewthuh ba um lah lait shuh na ki shympriah kti ki jong u Baba. Kumta u la shu hap ban ïathuh hok ïa kaei kaba la jia naduh ba sdang. Bad u Jithu u la ïathuh ba dei u Vishal uba la sdang ïa kane ka kam ban inject ïa kita ki soh na ka dukan ka kmie ka jong u. Bad ruh la pynleit sha u Jithu na ka jaka trei ïa ka Bhumi. Bad la leh mynleh kumba sampi. Hynrei u la shu ïeng hangta khnang ba ki jong u Vishal kin ïoh ban kidnap ïa ka. Bad ruh u la ïathuh ba ha ka por ba ka lait phet na ka kti ka jong ki bad ka thiah ha hospital, dei ma u uba pyntip sha u Dolly bad sha u Vishal ba kin leit ban kem ïa ka na ïing bad ban pynïap. U Baba u tip ba u Jithu um pat kot sha ka 18 snem ka rta. Kumta u la ong ha u ba un sa pynïap ïa u ynda u la kot sha ka 18 snem. Bad phi tip ruh paralok ïa ka jingtrei kam ha ka ri ka jong ngi ka long kaba sting palat ha ki bor jong ka aiñ. Um banse u Baba u hap ban shim ïa ka aiñ ha ka kti la jong ban pyndep ïa kine ki lai ngut kiba la leh khlem akor ïa ka khun ka jong u. Bad mynta ki la shu pynsalang bad pynkhlem raiñ shuwa ïa u Jithu kat haduh ba un da kot sha ka 18 snem ka rta. Bad ynda u la kot sha kata ka rta, ha ka jingïarap ka jong u Taj, paralok ba jan eh jong u Baba, kin sa pynïap. Bad ha kawei ka sngi ki la phah phong da ki jaiñ kynthei kum u hijra bad ki phah ïaid ha ïew. Bad katto katne snem u la kynjoh sha ka 18 snem. Bad u Baba u la rung ha kata ka cinema ha kajuh ka jaka ïa kaba la shah leh beijot ïa ka Bhumi. Bad u Baba u la sei da ka wait ban ai sha u Jitu ba un ot ïa uta u jinglong shynrang jong u hi. Hynrei shano u Jitu u nud ban ot ïa ka doh ka jong u. Kumta u Baba u ong, lada mem nud ngan pynïap noh shen ïa me hangne mynta mynta. Bad u Jitu um banse ban hap shim ïa kata ka wait bad un hap ot ïa la u jong u ryndang. Bad u Jitu u la ïap ha kane kajuh ka jaka ïa kaba ka Bhumi ka la shah bat bor ha u. Hadien ka jingïap ka jong u Jitu, ki pulit ki la lap ïa ka met ïap ka jong u ha kata ka cinema. Ani ka jingkloi haba shah pynïap ïa u runar, hynrei la shah leh beijot ïa kino kino ki kynthei, ka aiñ ka long kaba slem bha. Bad ka para ka jong u Jitu ruh ha kane ka por ka don lang, hynrei kam shym la sngewsih lane la khuslai, namar ka tip ba u Baba u la leh ïa kane ka kam. Bad kam shym la ong ei ei ha kita ki pulit, hynrei ka la ong beit ba une u la pynïap hi da lade ïa lade. Ki pulit ruh kim banse ba ïa kane ka kam, ka jingïap ka jong u Jitu, ka dei ka suicide lane ka jingpynïap da lade ïa lade. Mynta ka target kaba ar ka jong u Baba pat ka dei ïa u Vishal lane ïa uba plan bad uba sdang ïa kane ka kam. Bad ha kawei ka sngi u Baba u la kthong bha ïa une. Bad u Baba u la ïohi liak ïa u ha kawei ka dukan bad u la bud ïa u nadien katba u Vishal pat u la pyrshang ban phet. Hynrei ha kata ka por u la kumpi ha ka patlun, namar u la i shyrkhei bad u la i ma ïa ka dur ka jong u Baba. Namar u tip ba mynta ka dei sa ka kamram ka jong u ba un hap ban shah ïa ka jingïap kumba u Jitu u la shah pynïap. Bad ka target kaba lai ka jong u Baba ka dei ïa u Ghulam. Bad namar ba u Ghulam u dei u nongdraw tattoo, u la leit ha ka dukan ka jong u bad u la shim ïa uta u jingdraw, u la thoh ha ka shyllangmat ka jong u Ghulam da ka kyntien rapist lane u nongbat bor. Namar ba u Baba um shym pat la pynïap ïa u Ghulam, kumta u la leit ban ïathuh ïa kane ka kam kaba leh u Baba ha u Dauli. Bad u Dauli ruh u la pyrshang ban ïakren bad u Ghulam ba balei me tieng, mynta ngin kput beit ïa u katba ngi sngewbit. Kumjuh ruh u Vishal u la wan ban ïathuh ha u Dauli ïa kata ka jingjia. U Baba pat mynta katba u dang ñiah cycle, ki pulit ki la bat ïa u bad ki la ai ha u ïa uwei u shabi bad ki ong ba lada u kwah ban jop ïa kane ka case um dei ban ih ïa ki evidence lane ki jingpynshisha na ka met ka jong u, namar ki shem bad ki lap napoh ka cinema hall ha ka jaka ba u Jitu u shah pynïap. Te ngi sngewthuh hangne mynta ki pulit ruh ki la hap ban sngap jar ïa kane ka kam, namar ba ki shem bad ki lap ba ka Bhumi ka la shah bat bor shisha ha kine ki briew, bad ki la donkam ruh ban ïarap ïa u Baba, namar ba ka aiñ ka long kaba synjor bha. Bad ki la ai lad ruh ïa u Baba ba un ïaid shaphrang ïa kane ka kam, namar ba ki shem ba ka Bhumi ka la shah bat bor shisha ha kine ki saw ngut. Katba u Ghulam pat mynta u la mut ban kput biang ïa ka Bhumi da kaba u la leit ha ïing bad pynjot ïa ki tiar ki tar ïa kaba ka kmie ka jong ka Bhumi ka la ai sngewbha, ka la ih sngewbha ha ka. Bad u la mut ruh ban kidnap biang ïa ka, hynrei da ka jingïarap ka jong u mama u jong ka lane u Taj ryngkat bad ki para marjan ha kata ka dong, kumta u Ghulam um shym la ïoh lad shuh. Hynrei u Taj bapli katba u dang ïaleh ban ïakhun bad u Ghulam, u la shah lynthaw ha uwei u paia da ka kti ka jong u Ghulam. Bad u la mynsaw jur, hynrei ki paidbah jong kata ka dong pat kim ai lad ïa u Ghulam ban mih da kaba suk bad ki la beh noh ïa u na kata ka jaka bad u la hap ban phet krad na katei ka jaka. U Taj bapli u la mynsaw jur na kata ka jingjia bad la kit noh ïa u ha jaka sumar, hynrei um lah shuh ban sumar bad u la khlad na kane ka sla pyrthei. Kane ka la pynsat shuh shuh ïa u Baba kat haduh ba u la duh ïa la u jong u paralok uba ïeit uba thoiñ uba jan eh. Bad u Baba u la kthong ïa u Ghulam ban pynkut noh shen ïa ka jingim ka jong u. Bad u la shem ha kawei ka jaka bad u la shoh ïa u haduh ba un da jem hi jai. Bad ynda u Baba u la dep ban shoh jem ïa u Ghulam, bad haba u Ghulam um don bor shuh, u la patan ïa u ha kawei ka lynti ba shait wan ïaid ki rel man la ka sngi. U la phah ïeng ïa u hangta, ynda ka rel ka la wan bad ka la tynrah ïa ka met ka jong u Ghulam, bad u Ghulam u la ïap noh ha katei ka khyllipmat. U Vishal pat mynta u la ïoh jingtip ba u Baba u la dep ban pynïap ïa u Ghulam, bad u la pyrshang ban phet noh na la ïing, bad u la rung ha kawei ka bus ba shait kit ïa ki passenger. Hynrei um tip ba u baba ruh u la wan rung lang ha kata ka bus namar u la bud dien ïa u. Bad u baba u la phah mih lut ïa ki passenger na kata ka bus. Bad u sah sa tang ma u ka Bhumi bad u Vishal. U Vishal mynta u la sngewthuh ba um lah shuh na ka kti ka jong u baba. Kumta u la pyrshang ban pan map na u baba, hynrei shano u baba un pynsngap bad u la shoh ïa u bad u la ai ruh tang ar tylli ba un jied, un ot ïa la u jong u ryndang lane ïa la u jong u jinglong shynrang. Hynrei u Vishal shano un nud ban leh ïa kata ka kam, kumta u baba u la shim ïa ka kti ka jong u ban phah bat ïa kata ka wait bad u la ot ïa uta u jinglong shynrang jong u Vishal. U Vishal ruh u la ïap ha kajuh ka por. Mynta u baba u donkam ban leit wad sa ïa u Dolly lane u target uba saw bad uba khadduh eh. Bad da kata kajuh hi ka bus u la pyndonkam ban leit ïakynduh ïa u. Katba ki briew ki jong u Dolly ki dang ap ïa u baba ha shiteng lynti bad ki la phah ban pynmih nyngkong ïa ka met ïap ka jong u Vishal ban phah peit ïa kita ki kynhun lane ïa u Dolly. Bad ha kane ka por ka don ka jingkhun kaba shyrkhei bha hapdeng u baba bad ki briew ki jong u Dolly. Bad u la pyrshang ban kyrwat jam ïa kita ki briew ki jong u Dolly. Hynrei ha kaba khadduh um kot bor namar ki bun palat bad u Dolly u la ïoh ban dung jam da u narot na ka kpoh lane na ka krung ka jong u baba. U baba ha kata ka por u la duh bor namar la phlei bun palat ka snam bad u Dolly u la pyrshang ban shim kabu biang bad u ong ruh ba un bat bor biang ïa ka khun ka jong u ha khmat jong u ha kane ka por. Hynrei u baba namar ba um lah ban shu peit bad ban shu sngap ïa kum kita ki kyntien, kumta u la ïeng pat sa shisien ban khlieh ïa uta u narot bad u la shoh biang ïa kita ki briew ki jong u Dolly. Bad ha kaba khadduh u la ïoh ïa ka ban dung na ka kjat ka jong u Dolly. Bad u Dolly ruh u la pyrshang ban phet namar u sngewthuh ba u la duh bor bad um lah ban ïakhun bad une u briew bad u la phet na kata ka jaka. Bad u Dolly u la ïoh ïa ka ban phet ha kawei ka temple katba ki kynthei Hindu hangta ki dang ïaid ïa ka jingleh niam. Hynrei u baba ruh um shym la ailad ïa u ban phet bad u la shoh ïa u hapoh jong kata ka temple bad u la khlieh ruh bad kti bad kjat ïa u Dolly ha kata ka por. Bad ha kaba khadduh u baba u la rah ïa u Dolly ha kawei ka pukri um bad ka dei ruh ka um kaba khuid ïa kaba ki Hindu ki ngeit bad u la mut ïa ka ban khynñiat ïa u Dolly ha kata ka pung um. Hynrei u Dolly u la pyrshang ïa ka ban pan map na u baba katba u baba pat u la pynphai ktien ïa u da kaba ong, u nongbat bor lano lano um don hok ban im ha kane ka pyrthei namar ka dei ka kam kaba poh jait na kiba poh jait tam. Bad ha kaba khadduh u baba u la khynñiat ïa u ha kata ka pukri um bad ka Bhumi ruh ka la ot khyndiat na ka shñiuh ka jong u Dolly. Bad ka Bhumi ka la bret noh ïa kata ka jaiñ shawl ryngkat bad kita kiwei ki kynthei kiba wan leh niam ha katei ka jaka ban sakhi ïa ka jingïap ka jong utei u poh jait ha kane ka pukri um. Bad ngi ïohi ruh hangne ba u baba bad ka Bhumi ki la sngewhun hi jrut ban ïoh pynhiar kput ïa kine ki saw ngut ki nongbat bor. Bad ka khana ruh ka la kut hi noh hangne. Paralok, khublei shibun.